Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ka jinghikai kaba nga la wanrah sha phi ha kane ka janmiet ka dei shaphang ka hukum. Nga kwah ban ai kane ka jinghikai shaphang ka hukum, namar kiba bun bha nga la ïohi ba ki sngewthuh bakla ha kane ka bynta. Nga la ïohi bun ki sngewthuh bakla, bad namar ka jingsngewthuh bakla ka jong ki, don ruh kiba la shah pynngop ha kiwei pat ki kynhun kiba ju mane lane kiba ju shakri ha ka sngi Sabaton. Kaei ka daw? Ka daw ka long ba kim sngewthuh shaphang kane ka hukum. Te ïa nga ruh ka la don kawei ka por ba uwei u briew uba u la batai stad bha na ka ktien ka jong U Blei shaphang kane ka hukum. Lada nga dei ka briew ka bym don ïa U Mynsiem jong U Blei, lehse nga ruh nga la ngop ha kata ka jingshah pynbieit ka jong uta u briew. Te hynrei kaei kaba jia, nga la duwai bad haba nga la kylli na U Trai, U Trai u la ai ïa nga ïa kane ka jubab kaba pura, kaba ïa kata hi kaba U Blei u la hikai ïa nga, ïa kata hi nga wanrah sha phi ha kane ka sngi. Te nga don kata ka jingngeit kaba skhem ba lada phin peit lut ïa kane ka jinghikai naduh ba sdang shaduh ba kut, phin ïoh ïa ka jingmut bad phin ïoh ïa ka jubab kaba pura. Bad kan ym don shuh kata ka jingsngew artatien lane kan ym don shuh kata ka jingsngew kulmar ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, namar ngan ai ka jinghikai kiba shai bad kiba bniah bha, khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Amen. Te ngin ïa phai beit sha ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa peit Galatia 3:17. Aïu ka Baibl ka ong? Ka Baibl ka ong, te ïa kane nga ong, ba ïa kata ka jutang ba la pynskhem mynshuwa da U Blei, kata ka hukum kaba long 430 snem hadien, kam pynduh noh kat ban pynlehnohei ïa kata ka jingkular. Ka Baibl ka ïathuh ba 430 snem hadien jong u Abraham la ai ïa ka hukum. Kaba mut ba ha shuwa kata ym don hukum. Ka mut ha ka por jong u Abraham ka mut ym don hukum. Ki briew ki im beit da ka jingngeit. U Abraham u im da ka jingngeit, ym shym la im da ka hukum. Te ka jingkylli kaba mih mynta ka long, balei la ai ïa ka hukum? Te ngin ïa peit beit na ka ktien ka jong U Blei, kane ka lynnong kaba 3 jong Galatia, ka dkhot kaba 19, ka Baibl ka ïathuh shai ka ong, ïa kaban lei te la long kata ka hukum? La ai ïa ka hadien namar ki jingpalat. Ka Baibl ka ïathuh shai ka ong ba la ai ïa ka hukum hadien. Ka daw ka long ba namar ki jingpalat. Namar ki jingpalat ki jong u briew, U Blei u ai ïa ka hukum. Namar haba ym don ka hukum, ym don jingpalat, ym don jingpynrem. Dei na kata ka daw la ai ka hukum, khnang ba ki briew kin sngewthuh ïa ka pop bad kin sngewthuh ruh ïa ka hok. Te ka jingkylli kaba bud ka long ba hato U Blei u long pyrshah ïa ka hukum? Ngin ïa peit. Ka hukum ka long pyrshah ne em ïa U Blei, lane U Blei u long pyrshah ne em ïa ka hukum? Hato ka hukum? Ngin ïa peit Galatia 3:21. Hato ka hukum te ka ïa pyrshah ïa ka jingkular U Blei? Ka jubab ka long em, ym kumta. Namar lada la la ai ïa ka hukum kaba la lah ban pynim da shisha ka hok, da ka la long na ka hukum keiñ. Kaba mut ba U Blei um long pyrshah ïa ka hukum. Hynrei ha ka por ba U Jisu um pat wan sha kane ka pyrthei, U Jisu um pat wan sha kane ka pyrthei, ïa ki briew la pynim da ka hukum. Namar kata ka hukum kam long pyrshah ïa U Blei. Amen. Bad ngin ïa peit Galatia 3:24. Ka ong kumno? Ka ong, Kumta kata ka hukum ka la long ka nonghikai jong ngi ban ïalam ïa ngi sha U Khrist, khnang ba yn pynksan ïa ngi da ka jingngeit. Ka mut ka hukum ka long ka nonghikai ban ïalam ïa ngi sha U Jisu. Namar Petros nyngkong 1:16, ka Baibl ka ïathuh, ka ong kumno, ka ong, naba la thoh, nga long uba khuid, to phi ruh phin long kiba khuid. Naba la thoh, nga long uba khuid, to long phi kiba khuid. Ka mut lada ngi im ka jingim kaba khuid, kaba kyntang, ka mut ka ïalam ïa ngi sha U Jisu, ka ïalam ïa ngi sha U Blei lyngba ka hukum. Ka mut ba ka hukum ka long ka nonghikai. Hynrei haba U Jisu u la wan, ka hukum kam long shuh kata ka nongpynim kum ha ki por kiba mynshuwa kiba U Jisu um pat wan, hynrei ka hukum ka long tang ka nonghikai. Hynrei ka Baibl ka ong shuh shuh kumno? Ka ong kumno? Ka ong, kane ka dkhot kaba 25 ka ong kumno? Ka ong, hynrei mynta ba la wan ka jingngeit, ngim long shuh hapoh ka nonghikai. Namar phi baroh phi long ki khun U Blei da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Ka mut mynta pat ba la wan U Jisu, ngi ngim im shuh hapoh jong ka hukum. Kaba mut mynshuwa ngi im hapoh jong ka hukum. Te hynrei naduh ba la wan pat U Jisu, ka mut ngi im ha U Jisu. Ka mut ba ka hukum hi kam lah ban pynim ïa u briew, hynrei dei U Jisu uba la pynim pat ïa u briew. Amen. Ka mut dei U Jisu uba pynim ïa ki briew. Te ngin ïa peit mynta Rom ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 14. Rom 6:14. Ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong. Sngap haduh ba kut phin ïoh ïa ka jubab. Rom 6:14 ka ong kumno? Namar ka pop kan ym don bor shuh halor jong phi, naba phim long hapoh ka hukum, hynrei hapoh ka jingaiei. Ngan pynshai bha ïa phi shaphang kane ka dkhot. Ba ka Baibl ka ong kumno? Ka ong, namar ka pop kan ym don bor shuh halor jong phi, naba phim long hapoh ka hukum, hynrei hapoh ka jingaiei. Ka mut ba mynta ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei. Kaba mut ba ka pop kam don bor shuh ban pynïap ïa ngi. Kam mut ban ong ba ngin ïaleh pop beit katba mon. Te namar ba ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei, te ka mut ba ka pop kam don bor shuh ban pynïap ïa ngi. Ngi la dep aiti shisien sha U Blei, ngin ïaleh pop beit katba mon, ka mut ngin ïa ïoh beit ïa ka jingpynim. Hynrei kane ka jingmut kam mut kumta. Ka ktien ka jong U Blei ka maïan. Dei na kata ka daw ba phi hap ban leit sha ki Bible study. Dei na kata ka daw hap ban da pynshai ïa phi. Namar kata wat nym shim bakla ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka jingmut ka pynshai hangne ba ngi mynta ngim im shuh ha ka ïa jong ka hukum. Kaba mut ba ha ka ïa jong ka hukum, u briew uba leh ïa kano kano kaba palat ïa ka hukum, ka mut kim don por ban ïa kylla, kaba mut mar syn leh ïa kato ka pop, ka mut la shah lynthymaw, la shah pynïap. Te hynrei mynta pat ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei haba ngi leh pop. Ka mut haba ngi la kum bakla ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi kum ki briew ngi la ïaleh bakla, ngi kum ki briew ngi ur ngi hap. Te hynrei haba ngi kloi pat ban phai sha U Blei, ngi kloi pat ban kylla, kaba mut, ka mut ba kata ka pop kam don bor ban pynïap ïa ngi, hynrei ngi ïoh ïa ka lad ban kylla, kaba mut. Ka ktien ka jong U Blei ka ong baroh uba la kha na U Blei um lah shuh ban leh pop. Te hynrei ïa kano kano ka pop kaba phi khlem thmu ban leh, ïa kata ym ju ñiew ka pop, hynrei ïa kata la ñiew ba ka dei ka jingbakla. Bad haba phi pan map pat na U Blei, U Blei u long uba kloi ban map ïa phi, bad phi lait na kata ka jingshah pynïap kumba la shah pynïap ha ka ïa jong ka hukum. Ha ka ïa jong ka hukum, namar ba kam dei ka ïa jong ka jingaiei, ki briew mar syn leh pop ki la shah pynïap noh. Hynrei ha ka ïa ka jong ngi pat haba ngi leh pop, ma kane ruh ha ka jingduna ka jong ngi, ngi ur ngi hap bad ngi leh ïa kata ka pop da kaba ngi khlem leh khnang, hynrei ngi ur ngi hap, hynrei haba ngi kylla, kaba mut U Blei u ïoh ban map ïa ngi. Namar kata kane ka ong kumno, naba phim long shuh hapoh ka hukum hynrei hapoh ka jingaiei. Kaba mut ba kane ka pop kam don bor shuh ban pynïap ïa ngi kumto kumto. Hynrei ngi ïoh kein ïa kata ka lad ban kylla kaba mut. Te ïoh don lehse na pdeng jong phi, phi shim kabu. Lehse phi dang sngew thait, dang sngew enjoy ban ïa im bad kane ka pyrthei, phi dang kwah ban im ki jingim kiba pop bad ban pynsngewbha ïa ka pyrthei, ym ban pynsngewbha ïa U Blei. Te lehse phi shim kabu, phi ong, oh, namar ba ka dei ka ïa jong ka jingaiei, ngan leh pop beit katba mon, te ngan kylla kaba mut pat da miet. Mynsngi ngan leh pop, bad da miet pat ngan sa kylla kaba mut. Te wat ai kein na pdeng jong phi ba phin long kumta. Namar lada phi long kumta, kumba nga la ong ha kato kawei ka video, ba katba phi dang im ha kane ka pyrthei, phin ym ïoh mad ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen. Namar balei? Namar ba phi shim kabu ïa ka ïa jong ka jingaiei kaba U Blei u la ai ha nga bad ha phi. Bad kaba sngewsih lei ka long kane, ba lada phi shim kabu ïa kane ka ïa jong ka jingaiei, ban ong ba ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei, ngi dang ïa don beit ka por ban kylla kaba mut, namar U Blei u la ai ka jingmap ei kaba khraw, ba lada leh pop 490 sien ha ka shi sngi, U Blei u dang lah ban map. Te ka mut, ym lei lei lada ngan leh pop ngan sa kylla kaba mut. Hynrei lada phi shim kabu ïa U Blei, lada jia ba phin leit noh na kane ka pyrthei, kyndit kynsan, lada shu jia kano kano ka jing accident, ka jingïap kyndit, namar haba accident phin ym tip briew ha kato ka por. La ïap la ka ïap, phim don por ban ïa kylla kaba mut. Te shaei kata ka jingim ka jong phi? Shaei kaba kut ka jong phi kan long? Namar kata wat ju shim kabu ïa kane ka ïa jong ka jingaiei, ban ong ba ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei, ngin ïa leh pop beit katba mon. Namar lada ngi shim kabu, ïoh ba ngi duh pynban ïa kata ka jingaiei ka jong U Blei, ïoh ngi duh pynban ïa kata ka jingpynim ka jong U Blei. Hynrei lada phi pat mynta phi dang long tang ki briew, phi dap tang da ka jingduna, phim pat kot sha kata ka jinglong rynïeng ka jong U Jisu, kaba ka Baibl ka khot ïa ngi baroh ba ngin kot sha ka jinglong rynïeng ka jong u. Hynrei da kaba phi ïai kylla kaba mut, phi ïai kylla kaba mut, ka mut phi ïoh ïa kata ka jingmap ei, phim duh noh ïa kata ka jingaiei ka jong U Blei, phim duh noh ïa kata ka jingpynim ka jong U Blei. Namar balei? Namar ba ngi mynta ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei, ngim im shuh ha ka ïa jong ka hukum. Ha ka ïa jong ka hukum te ka Baibl ka kren shai, ngin ïa peit shuh shuh, Korinth Nyngkong 15:56. Korinth Nyngkong 15:56, aïu ka Baibl ka ong? Ka ong, te ka sni jong ka jingïap ka long ka pop. Ka mut ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Bad la ong kumno, la ong, bad ka bor ka pop ka la long ka hukum. Ha ka ïa jong ka hukum kata ka dei kaba shisha. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Bad ha ka ïa jong ka hukum, ka hukum ka la don bor ban pynïap ïa u briew. Hynrei ha ka ïa ka jong ngi ka hukum kam don bor shuh. Namar balei kam don bor shuh? Namar ka daw ka long ba ngi im ha ka ïa ka jong ka jingaiei, ngi ïoh ka lad ban kylla kaba mut. Amen. Te ka Baibl ka ong shuh shuh, phin da peit Galatia ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 10. Ngin ïa peit Galatia 3:10, aïu ka Baibl ka ong? Galatia 3:10 ka Baibl ka ong kumno, ka ong, namar kat kiba long na ka jingleh ka hukum, ki long hapoh ka jingtim keiñ. Namar la thoh long ba la tim ïa uwei pa uwei u bym ïaineh ha kiei kiei baroh ïa kiba la thoh ha ka kitab ka hukum ban leh ïa ki. Ka mut kino kino ki briew kiba ong ba ngi im ha ka ïa jong ka hukum, lane ngi dei ban pyndep beit ïa ka hukum. Te kaba mut ba ngi dei ban pyndep lut beit ïa ka hukum baroh kaba la thoh ha ka Old Testament, ka mut ba kum kita ki briew long ba la tim. Ka Baibl ka ong long ba la tim. Balei ka Baibl ka ong long ba la tim? Namar ym don uwei ruh u briew uba lah ban pyndep ïa ka hukum. Namar balei? Namar ha ka ïa jong ka hukum, mar syn leh pop, u briew la shah pynïap noh. Ka mut uei uba lah? Ym don ba lah. Te namar kata ka Baibl ka ong kumno, ka ong long ba la tim ïa uno uno u briew uba ong ba u im hapoh jong ka hukum. Namar ba lada u leh pop 99 tylli, oh, sorry, map ïa nga, lada u la leh ïa kaei kaei kaba dei, 99 tylli. Te hynrei kawei pat u bakla noh ha kata ka jingïaid lynti ka jong u, ka mut u la rem. Ka mut lada u lah makna ban leh 99 tylli kiba dei, hynrei u bakla noh pat tang ha iwei, te ka mut u la rem. Ka mut ha ka ïa jong ka hukum hi, bad lada u briew un pynshong nongrim ïa lade ba un pynim ïa u da ka jingleh jong ka hukum, ka mut u dei uba la tim, namar ym don uwei ruh uba lah ban pyndep ïa ka hukum, namar ba ha ka ïa jong ka hukum hi ka long kumta. Mar syn leh pop la shah pynïap, uei uba lah ban ïoh lait na kata? Ym don uwei ruh uba lah ban ïoh lait na kata. Amen. Te lehse ha kane ka por phin kylli jingkylli na nga, phin ong ïa nga ba, te ka mut ngim donkam shuh ban leh ïa ki hukum. Hynrei ka mut kumta, kane ka mut beit ba ngim im shuh ha ka ïa jong ka hukum. Ngim im shuh ha ka ïa jong ka hukum, ba ngim, mar syn leh pop, ym shah pynïap shuh ïa ngi. Namar balei? Mynta la pynim ïa ngi da ka jingaiei ka jong U Khrist, ka mut haba ngi leh pop, ngi kylla kaba mut, ka mut ngi ïoh pat ïa ka jingmap ei. Te ban pynshai shuh shuh ïa phi, ngin ïa peit Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. Da la poi kham shadien phin sa sngewthuh bniah bha. Ngan sa pynshai bha ïa phi, khnang ba kan wanrah ka jingkyrkhu ïa phi. Mathaios ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17. Ka Baibl ka ong kumno, ngin ïa peit. Aïu ka Baibl ka ong? Ka Baibl ka ong, wat mut ba nga la wan ïa ka ban pyndam noh ïa ka hukum lane ïa ki nongïathuhlypa. Ngam shym la wan ïa ka ban pyndam noh, hynrei ïa ka ban pynskhem. Ka mut U Jisu u wan sha kane ka pyrthei ym dei ba u wan ban pyndam noh ïa ka hukum, hynrei u wan ban pynskhem. Haba ong pynskhem, phi dei ban sngewthuh ïa kane kawei. Lada ha ka Old Testament la thoh ïa kano kano ha ka Old Testament, ba ha ka New Testament ruh la pynskhem biang ïa kata, ka mut U Jisu u wan ban pynskhem ba ïa kata ka hukum ngi donkam ban leh. Kaei kaei kaba la thoh ha ka Old Testament bad ïa kaei kaei kaba la quote biang ha ka New Testament, kata ka long kaba donkam bha ïa ngi ba ngin leh. Amen. Nga ngeit phi ïoh kem. Te kiei pat kita ki hukum kiba la pyndam noh, kiba ngim dei shuh ban leh? Ngin ïa peit. Ka hukum Sabaton, ka Baibl ka la pyndam noh. U Jisu u la pyndam noh ïa ka hukum Sabaton. Balei? Ngin ïa peit. Exodus ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 14. Exodus 31, ka dkhot kaba 14. Ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong. 31:14, ka Baibl ka ong, namar kata, to sumar ïa ka Sabaton, naba ka long kaba khuid ïa phi, jar uba pyntngit ïa ka, ka dei shisha ban ïap noh ïa u. Naba uno uno ruh uba trei jingtrei ha ka, ïa kata ka mynsiem un ot noh keiñ na pdeng u paidlang jong u. Ka Baibl ka ïathuh ka ong ba ym long ban trei jingtrei ha ka sngi Sabaton. Kino kino kiba trei jingtrei ha ka sngi Sabaton, ka mut shah pynïap noh. Ka mut ha ka hukum Sabaton ka don ka hukum pynïap briew. Dei na kata ka daw ba U Jisu u sa pynkheiñ ïa ka Sabaton, namar ba u kwah ban pyndam noh ïa ka Sabaton. Ngin da ïa peit shuh shuh Mathaios 12, 13, 14. Mathaios 12, 13, 14. Ka ong kumno, ka ong, haba kumta, u la ong ha uta u briew, to rah ïa la ka kti. U la rah te ïa ka, bad u la pynbha pat ïa ka kum kata kawei. Te haba ki Pharisi ki la ïaleit noh, ki la ïasylla pyrshah ïa u kumno ba kin ïoh pynïap noh ïa u. Balei ki Pharisi ki kwah ban pynïap noh ïa U Jisu? Namar ba U Jisu u la trei ïa ka kam pynkhiah ha ka Sabaton. Namar kata ki la kwah ban pynïap noh ïa U Jisu. Namar ha ka hukum Sabaton ka don ka hukum pynïap briew. Uno uno uba pynkheiñ ïa ka sngi Sabaton, uno uno uba trei jingtrei ha ka sngi Sabaton, la ïathuh, la ong kumno, la ong ba yn shah pynïap noh. Te balei ba U Jisu u pynkheiñ ïa ka Sabaton? Kam da dei eh ba U Jisu um lah ban sumar ïa ka Sabaton, hynrei ba u kwah ban pynsuk ïa ngi. Namar lada haduh mynta ngi dang ïaleh beit ïa kane ka hukum Sabaton, ba ngin pynlong jingïaseng beit ha ka sngi Saitjaiñ bad ba ngin ïarakhe khuid beit ïa ka Sabaton, ka mut ka la long ka jingïap briew kaba khraw bha ka la long. Namar kaei ka daw, ka mut man ka sngi Sabaton, kaba dei ka sngi Saitjaiñ kaba ngi ong, kaba mut ba u doktor um lah ban leit shapoh hospital namar u hap ban trei ïa ka kam pynkhiah. Bad ngi ïohi haba u Jisu u trei ïa ka kam pynkhiah ki la thmu ban pynïap noh ïa u. Te ka mut lada kane ka Sabaton ka dang don, ka mut kine ki doktor lane ki sister kiba trei hapoh ka kam hospital, ka mut kim lah ban leit. Ka mut ki briew hapoh hospital hap ïeh la ka ïeh beit kumto. Te lada dei kiba la don emergency case, ka mut ki lah ban ïap noh. Te ka mut ka la long kaba eh shisha ïa ngi u khun bynriew. Te dei na kata ka daw ba u Jisu u pyndam noh ïa kane ka Sabaton. U pyndam noh ïa kane ka Sabaton, ka daw ka long ba u briew hi un ym lah khlem da pynkheiñ ïa ka Sabaton. Namar ka long shisha kaba eh, kiba pang kiba shitom ban trei ïa ka kam pynkhiah ruh um long. To hap pyrkhat phi katno ka long ka jingeh. Dei na kata ka daw ba la pyndam noh ïa ka Sabaton, ba u Jisu hi uba kha hapoh jong ka hukum, hynrei u la pyndam ïa ka Sabaton. Phin da pule Galatia ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4. Ka Baibl ka ïathuh shai, ka ong kumno, ka ong ba ïa u Jisu la kha hapoh ka hukum. Hynrei u Jisu hi uba la kha hapoh ka hukum, ma u hi u la pynkheiñ ïa ka hukum Sabaton. Ka daw ka long ka dei na ka bynta ban pynsuk ïa ngi, na ka bynta ban pynlaitluid ïa ngi. Bad phin da pule na ka Baibl phareng na Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 12, ka ong kumno, ka ong Sabbath day's journey about 2000 cubit. Kaba mut 1 kubit, kaba mut 1000. Te 2000 kubit kaba mut ba ka jingïaid lynti ha ka sngi Sabaton ka long 2000 pro lane 2 mile. Ka mut ki briew kim lah ban ïaid palat ïa ka 2 mile. Te lada ha ka sngi Sabaton, lada jia kano kano ka jingjia kaba long emergency, ki briew kin ym lah ban wan namar kim lah ban ïaid palat 2 mile. Lada ki ïaid palat 2 mile, ka mut la shah pynïap noh ïa ki. Dei na kata ka daw ba la pyndam noh ïa ka hukum Sabaton namar ki don ki hukum kiba pyrkhing palat ïa u briew. Bad sa kawei ruh ka hukum ka jingot sher. Ngin da ïa phai lang bad nga Galatia ka lynnong kaba 2 kaba 3. Ïa ka hukum ot sher ruh la pyndam noh. 3:2 ka ong kumno. 2:3, map ïa nga. Galatia 2:3 ka ong. Hynrei wat u Titus, uba don ryngkat bad nga, u la long, la u long u Grik, ym shym la pynbor ban ot sher ïa u. Ka mut ïa u Titus ruh ym shym la pynbor ban ot sher ïa u. Bad Galatia 5 ka dkhot kaba 2 ka ong kumno. 5 ka dkhot kaba 2 ka ong, ha khmih nga u Paul, nga la ong ha phi, ba lada yn ot sher ïa phi, u Khrist un ym myntoi ei ei ruh em ïa phi. Phi i hangne, ïa ka hukum ot sher ruh la pyndam noh. Hynrei lada ngin ïa kren sha kine ki briew kiba dang ïa sumar ïa kane ka hukum Sabaton, hooid ki leh ïa ka hukum Sabaton ba ki ïa rakhe khuid, ki ïa pynlong jingïaseng ha ka sngi Sabaton. Hynrei hato ki leh ïa kane ka jingot sher? Kim leh. Hato ki lah ba kin ym ïaid palat 2 mile? Kim lah. Namar kata phi wat nym shah shukor haba ki wan ban pynbieit ïa phi shaphang kine kiei kiei baroh khoit. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ka long, leh ïa ka hukum ban ïalam ïa ngi sha u Jisu. Namar ha ka ktien ka jong U Blei don shibun ki hukum kiba la hikai ïa ngi, kiei kiei kiba la kut biang ha ka New Testament. Kita ki long ki hukum kiba ngi dang donkam ba ngin leh ïa kata, hynrei ym ba ngin sngewthuh ba da kaba ngin leh ïa ka hukum ka mut yn pynim ïa ngi, hynrei leh ïa ka hukum ba ngin jan sha u Jisu. Amen. Ba ngin jan sha u Jisu, te ngin da ïa phai lang bad nga Ïoannis nyngkong 5:3. Ïoannis nyngkong 5:3. Ïoannis nyngkong 5:3, aïu ka Baibl ka ong? Ka ong ba, namar kane ka long ka jingïeit ïa U Blei, ba ngi da sumar ïa kita ki hukum jong u, bad kita ki hukum jong u kim long kiba khia than. Ka Baibl ka ïathuh ka ong ba lada ngi ïeit ïa U Blei, ka mut ngi sumar ïa ki hukum ki jong u, bad ki hukum ki jong u kim long kiba khia than. Te ban pyndep hi ïa ka hukum ka dei kane hi kawei, ba lada ngin ïeit ïa U Blei. Namar ka hukum kaba kongsan tam ka dei ba ngin ïeit ïa U Blei da ka mynsiem baroh, bad ngin ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh, bad ngin ïeit ïa u para marjan kumba ïeit ïa lade. Para marjan ka thew ïa ki para briew lane ki hynmen ki para lajong ha ïing ruh. Ngi hap ban ïeit ïa ki para ki hynmen kiba la ïakha lang na kajuh ka kpoh, bad kumjuh ïa ki para briew ngi donkam ban dap da ka jingïeit. Namar u briew uba dap da ka jingïeit um ju ïohi ka jingduna. Haba ki bakla ki lah beit ban map, namar balei? Namar ba synshar ka jingïeit. Te lada phi ïeit ïa U Blei phi dei ban sumar ïa ka hukum ka jong U Blei, kaba kane ka hukum jingïeit kaba la pyndep lut ïa ki hukum baroh khoit kiba don hapoh ka Baibl. Bad phin da peit Proverb ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 12 ka ong kumno. Proverb 10:12 ngin peit. Proverb 10:12 ka ong, ka jingshun ka pynkynroi ïa ka jingïakajia, hynrei ka jingïeit ka tap ïa ka jingryngkang baroh. Ka mut lada phi don ïa kane ka dohnud jong ka jingïeit, ka mut ka tap ïa ki pop byllien. Jongno jongno kiba leh bakla ïa phi namar ïa ka jingryngkang baroh khoit, ka tap lut noh kane ka jingïeit. Namar kata, kane ka jingïeit kaba U Blei u ïeit ïa ngi, da kane hi kajuh ka jingïeit ngi dei ban ïeit pat sha ki briew. Te da kaba phi leh kumta phi lah ban pyndep ïa ka hukum ka jong u, ïa ka hukum ka jong U Blei. Balei ba ngi long ki nongïoh pateng ki jong u Abraham? Balei ngim long ki nongïoh pateng ki jong u Moses? Ka daw ka long ba ngi long ki nongïoh pateng jong u Abraham namar ka suk bha ïa ngi ba ngin leh. Hynrei lada ngi long ki nongïoh pateng jong u Moses, ka mut ka eh bha. Ka mut kawei ka doh ruh kan ym lait da lei lei ruh em. Ka mut da ka jingaiei ngi lah ban pyndep ïa ka hukum. Shisha don ki briew kiba ong ngim lah ban im janai, hynrei lada ngi don hi ïa kata ka dohnud, lada ngi don hi ïa kata ka jingthmu da ka jingaiei ka jong U Blei ngin lah. Namar balei? Namar ym dei te ba mar syn leh pop la shah pynïap, hynrei haba ngi leh pop, ngi la leh bakla, ngi la pynsngewsih ïa U Blei, hynrei ngi kylla kaba mut, bad na kawei ka por sha kawei ka por, kumta shi kumta, kumta shi kumta, bad man la ka sngi la kynther noh ïa ka jingduna ka jong ngi, bad U Blei un sa pynlong ïa ngi ki briew kiba janai tang namar ka jingaiei ka jong u. Namar da ka jingaiei ka jong u ngi lah ban pyndep ïa ka hukum. Amen. Te kaei kaei kaba U Jisu u khlem hikai shuh bad ki apostol ruh ki kham hikai shuh, ka mut ïa kata ngim dei shuh ban leh. Bad ym tang kata, hynrei phin da peit ba ki apostol ruh ki la ïa shakri noh ïa U Trai ha ka sngi nyngkong jong ka taïew kaba long kane ka sngi kaba ngi khot ka sngi U Blei lane ka sngi U Trai. Ngin ïa peit lang bad nga Kam ki Apostol ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 7. Kam ki Apostol 20, dkhot kaba 7. Ngin ïa peit aïu ka Baibl ka ong. Ka ong, te ha ka sngi nyngkong ka taïew mynba ngi la ïa wan ïaseng ïa ka ban kdiah kpu, u Paul u la ïalap ha ki ba un sa leit noh lashai. Ngi i ka Baibl ka ïathuh ka ong ba u Paul u la ïalap ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, ki la ïa kdiah kpu ruh, ka mut ki apostol ruh ki la hikai noh ban ïa pynlong jingïaseng ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, kumba ki Khristan hi kiba bun ki ïa pynlong jingïaseng ha kane ka sngi. Amen. Te ngi rakhe ïa kane ka sngi nyngkong jong ka taïew kaba long ka sngi mihpat ka jong U Khrist. Ka mut kam dei tang shisien shisnem, hynrei man la ka taïew ba ngin pynpaw ïa ka jingjop, ba ngin rakhe ïa ka jingjop ka jong U Khrist. Amen. Te ka jingpynkut ka long kane kawei, ba U Blei jong ngi um dei U Blei uba sniew. Um dei ruh U Blei uba leh shiliang khmat. Namar kata ba ïa ngi kiba im ha ka New Testament ngi don ha ka ïa jong ka jingaiei, ba lada ngi leh pop ngi ïoh beit ka lad ban kylla kaba mut. Te kito pat kiba ha ka Old Testament ki don ha ka ïa jong ka hukum kaba ki don hapdeng ka jingeh. Hynrei ngin ïa peit lang bad nga Petros nyngkong 3:19, 20. Petros nyngkong 3:19, 20. Aïu ka Baibl ka ong, ngin ïa peit. 3:19, 20. Petros nyngkong. Ha uba la leit ruh ban ïalap ha ki mynsiem ha ka byndi, ka byndi ka thew ïa ka dujok. Ki bym shym la kohnguh mynhyndai, mynba ka jingshah slem ka jong U Blei ka la ap khmih ha ki sngi u Noah, haba u dang thaw ïa ka ïing lieng, ha kaba khyndiat ki mynsiem, kata ka long phra ngut, ki la ïoh lait im da ka um. Kaba mut ba U Blei jong ngi um dei U Blei uba leh shiliang khmat. Ha ka por ba U Jisu u la aiti noh ïa lade halor ka diengphna na ka bynta ki pop ki jong ngi, ka mut U Jisu u la leit shuwa shapoh Hades, u la leit shuwa shane shapoh kane ka byndi ban leh aïu? U la leit sha kane ka byndi ban ïalap ïa kine ki briew ki bym shym la kylla, kaba mut ha shuwa jong u, bad ruh kiba naduh katu ka por jong u Noah. Kaba mut ba U Jisu u la leit ban ïalap bad baroh ki la kylla, kaba mut U Blei jong ngi um dei U Blei uba leh shiliang khmat. U Jisu haba u la wan, u la wan na ka bynta ki briew ha ka Old Testament, bad u la wan ruh na ka bynta ka jong ngi kiba long ha ka New Testament. Bad ngi ïohi ka ktien ka jong U Blei, Galatia ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 13 ka ong kumno. Galatia 3:13, 3:13, ka ktien ka jong U Blei ka ong, U Khrist u la siewspah ïa ngi na ka jingtim ka hukum, da kaba la pynlong ka jingtim na ka bynta jong ngi, namar la thoh long ba la tim ïa uwei pa uwei baroh uba la sdien ha u dieng. Ka mut ba U Jisu mynba la sdien ïa u ha u dieng, la sahnarphna ïa U Jisu ha u dieng, ka mut ba ka la long ka jingtim ïa u, namar ka Baibl ka ïathuh kat ïa kiba la sdien ha u dieng, ka mut long ba la tim ïa kiba kum kita. Bad U Jisu jong ngi um long uba don hok ban shah ïa ka jingtim. Hynrei na ka bynta ka jong ngi u la shah ïa ka jingtim khnang ban wanrah ïa ka jingkyrkhu sha ka jingim ka jong ngi. Khnang ban wanrah ïa ka jingim, ïa ka jingkyrkhu sha ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka jingthmu ka jong U Blei. Bad phin da peit Galatia 5:1 ka ong kumno. Galatia 5:1 ka ong, ïa ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa ngi, namar kata to ïeng skhem bad wat ai ba yn riam ïa phi pat ha ka lyngkor ka jinglong mraw. Ka mut u Paul u ong ba namar la pyllaitluid ïa ngi da U Khrist, mynta ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei, namar kata ngin ym phai shuh sha kata ka hukum kaba pynlong mraw ïa ngi, sha kaba ngin dang ïarakhe ïa ka Sabaton, sha kaba ngin dang ïaleh ïa kita kiei kiei kiba eh ïa ngi. Lada ngi mynta ngi ong ngi im beit da ka hukum, ngim im shuh da U Khrist, ka mut ngi long shisha kiba la tim. Hynrei lada ngi ong ba ngi im da ka jingaiei, ngi lah kein ban pyndep ïa kata ka hukum kaba U Blei u la buh lyngba kata ka jingaiei. Te hynrei ïa ka hukum kaba U Jisu u khlem hikai shuh, ïa kata ngin ym ïaleh shuh, hynrei ïa kaei kaei pat kaba u la pynskhem biang ha ka New Testament, ïa kata ngin leh. Te nga ngeit phi la sngewthuh shaphang kane ka hukum, balei ba ong ba ngim im shuh ha ka hukum, kam mut ba ong ba ngim dei shuh ban leh ïa ki hukum, hynrei ngim im shuh ha ka hukum, ka mut ba mar shen leh pop ym shah pynïap shuh ïa ngi, hynrei ngi ïoh ïa ka lad ba ngin kylla, kaba mut tang ba ngim dei pat ba ngin shim kabu ban ong ba ngi im ka ïa jong ka jingaiei, ngin ïaleh pop beit ngin sa ïakylla, kaba mut pat namar ba ngim tip ïa ka jingim ka jong ngi, ka jingim ka jong ngi kam don ha ka kti ka jong ngi. Ka jingim ka jong ngi ka don ha ka kti ka jong U Blei, namar kata ngim tip lano ngi dei ban leit noh na kane ka pyrthei, namar kata ngin long kiba ïai pynkhreh na kawei ka por sha kawei ka por. Khnang ba lada U Jisu u wan ban shaw ïa ngi ha kano kano ka por, ngin long kiba la kloi. Namar lada ngi shim kabu, lada jia kano kano ka jingïap accident, ka mut ba ïoh ba lada dei ma kane ka ïa jong ka jingaiei, hynrei ngi duh pynban ïa kata ka jingaiei, ngi duh pynban ïa ka jingpynim, tang namar ba ngi buhteng. Namar kata wat nym buhteng. Ïoh don na pdeng jong phi kiba sngewthuh bakla, te nga ngeit mynta ka sngi ka la pynshai shibun ïa phi. Te na ka bynta ka burom jong U Blei, ïaroh ïa U Trai, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Amen.